hadin bijing khat no ba David Nongrum MLA barim jong Kamal Kreng constituency so Rajiv Kumar Chief Election Commissioner jong kali India barakoi pula pelong ya ke by election kabaki ong ke election sistem samoy hak tu ke by election dipat nong song jong Kamal Kreng constituency daging sanya kabatuli ya penpuk buram ni pi dak baki ai kata mandate kebolong very clear minta fi pai kmat pat jakanong tumai constituency ya kaba pidang long hi sitting MDC hado minta nakate constituency ngamun banong mo fi filong kum tau bri kumbong manor ya kato ke priang ja ke fi banja ya kato ke priang ja fi kenjat ke kejat. Oh my God! Wow! Beliau banut ban kenjat ke pelangja, teban kenjat kipat dong song jo kalung semua konstituensi kamdon jing minta pisu ai dau ba jing klap no dong ba he latu lang kalkungon. The balai film contest since the beginning of your political career. Ya kun persia iba heru karena pihak banyak tua hok kita lalu pihak tua hok ikut banai ke kemon ke kerjaan mungkin poi sekat tahu lalu pikirli sihajar jeng keliru ngan jubab mah nomor ngelawan hang ni ban pelapun kre kubli shibun mah ya ka jengkeli sultanat ka by election ka de hau Oktober Arhajar Arpuwe hakabai dia berjing kelat jui ba David Mohamed ba David Nongrum but hoi ketika jing shisha ba kipai ba nakamor kene konstitusi ki shania ingi but haipor belingkot tangkum ba shisnam tam kum MLA ngala persyam bantrai laka kamram kum MLA ngadu ka kam ban yakren hapo assembly ki jingkeli ki babuan ngalawan ra ki motion ru nakamenta ka jing mentoi jung kipai ba Malaysia menta te henry ngilai kontes biang pat ngilai ya khun biang pat hapo us nama araja arpulai te kiju kita kipai ba kiba penjob let's say kim penjob show how araja arpulai te kai ga Muhammad banong hakabiti ba kani ka MDC election hoi kumu sitting MDC jong sorong kham ngila persyang kat kebala bun teli kikam kiba ngila persyang bantrei lada kalong ha constituency lanir la kalong ha ka district council district council kum nong thawan hakini ki shpautli kisnam bangiladon la palat khatsan tli hadu hapo arphau tli ladang ya khenlang ba ki bills tang ki bala yo an kumba hapo khatsan tli ngila yo ya ka an haini tem jungi kata de ka achievement lani kata de ka jing trai ka jungi ka bale si ladangam sha jet chu nang neru ngatrai ka kerteng jong akalane nomor bon ki belalong CM palat chisnam arsnam laisnam bat sansnam ru kawai ru ka ain kim pat shimlala bunwara te kamut kim mentoi ban longkum kinomi khmat te kumma ki pajba kabla penkup board ka constitution jong India ba ki pajba ki don ka hok banjir ekonomi khmat lada don riungut kandidat ru kumbangi don menta pi don ka hok banjir yenu bat ngaru kumu kertong lene ubreu kumu nongsong snong upapura jong ka Meghalaya bat jong ka India ngadon ru ka hok banle yele na baro ki constituency kam don jingkhang lada pi kdo yang hai ka mat hai ka section jong ka constitution hai ka article kini katai hai ka ain bakhang yang banam sha banwan yele nani te kamot ngan withdraw no himentasngi ene kam shim ladon namar ba hari khasihi wat bangan lile Shajante Hills ngala ngan lile Shajante Hills District Council ru ngala nama kabadan kami nga di banlong unong song jong kami kaya tang kata bat jong kari India te haka District Council kiba qualify ban yale kideki SD baru mdan ka general seat kali tang ka SD te ita di juba ma ya ka ba fikli kandidat jong ka VP mo nomor bangi kini ki MLA VP lada kim la nia kimi in assembly ngashko ban kli lada ki poi saka thong kimi na district council le kinya sajna
Ako kali UMDC jong rak VP mo. Tang sai. Ngachong tang ni ko baba ka tu ka jingkali ka jong pi. Ap in la poi ka thong in sa ai ka juba bi fi. Mo nani dak ni mai ru pin sai hi ka juba. Ya candidate jong ka VPP. Rang ba badan buram. Mene pi kdo shai ba. Pinlai da ka ulang ka jingchap jong pi pinlai chit na ka district council berben bai upot usam jong ka sambat ka Meghalaya. Henry ka article 3 jong ka Constitution of India ka IBOR ya ka parliament ka boong. Parliament can alter or creation of new states. Ka bor ha ka district council kom dan ha ka legislative assembly kom dan ka dan tang ha parliament. Hato kani ajo people pin bai uta upot usam jong assam Meghalaya ka ditang manchupin thame election mo. Ikam skap hai ka ka bang nga batay man ha ka bai dai bat kamang kalikam ka jongi. Nga kamong bangin let bangin ya pin bai yo pot usam. Ngong in let ban revisit ban wa ka ka daw ka ba ki paran do paranong song snong jongi ha te pot usam kidang mat sa ya ka jing ka ba ki mat hadu mantaru. Kata ka dai ka bang syukwa da ka baburom ka jingkali ka jong pi ban juba. Ini ka jingklia bapnya balai ka parti joki ban mapi pia ben palat ka VPP. Balai pia ben ka VP nasdang syakut bardan balai itu ya kada. Kani di ka politics mo. Ka bangi pengkesan la nak jong kanya. Te hagjing shisha ka parti NPP ka bailam ni ka government. Kemudian pun kikam ke bahap menteri. Kumbalong mentaling idon haduk lai pu arut ki MLA. Kemudian ketika majority parti ke beli ti ke government. Tiki pun pelat kikam badi menteri nam tajing bahajing miat jong state government. Te langi pai khamat sya president jong VPP belong ru MLA dan ha opposition. Henry ke basusi kalong bahak ke assembly session ke badi banyatai menjula banyaainya. But kebaar pat datang hapok ki rensan yelap election but haki jaka berpenlong jengelang pai ba ban persya sarkar keren pun teliki ki bangi hap ban pensyai kamdai ka jing ngingim don por ban ya keren bat no henry habaki wei pat ki kento ngi hap ban pensyai teng ka meslit pat ki babun ki brem de kata he ngiru hang ni ngimon dan namenta utau presiden VPP ngiwan hanne namenta jungi rei teng lada don perkimat ki bakongsan bing hapen syai ngi hapen pensyai mo te ditang kata hi na kalyang jungi rei ngim don por ben keno ino rei ngi yeng tang ban hap dada don bakawang kti ka swatar jung pi do nim siap lau piap kan ter pakan khoi denam dai te tang kata hi ka bangi de long kamdan ra ngali da pikiran badan ngalak khamtip bah manga banga trailang bat even shwa nadu 2012 ni don haka clean politics henry nga bala long victim la sha ilam bakla ngam kwa ki ba rukin sha ilam bakla 371 ru ngilai khun hatu ka por nginong badan kamlong kan ni pe yo la dawan ra ka 371 kan du sik schedule ong em nga khamtip manga kum president jok HSPDP itu ko por ni ki babut habshes ngap henry kamuda isyuru Nyong pej nginya khun nginya mi ngala syatiet bom lati hapulit ha CRP ban weng no ya kemuda belawan ra Dr. Mukul how 2015 naka parti kongres satu kapor bayalam ya ka government ban insist si kibriu hapo sor shillong leni kitaki master plan area kamut 10 km radius jong ka Shillong kin hap ha ka master plan area but baro kini kibriu kin hap shim building bylaws na kamuda ka building ses ka bahe ka labor ses ka bahe dei ka jingyaki hatu ka por ngi ong ban weng bay di notify henry dangila yaki damiet poisi ng Dr. Mukul bani di syalang ngi bala jengem la pangmet na kating jishaki ngilong victim Nakataw, laday keren long ngi kam la sutu na mawi lai day kam. De ya kino ki points ki ba sya kino lani wat padang jungi don ka hok ban pensyai kata kam don jingte. Te piru pidon ka hok ban keli ngiru don ka hok ban juba.